Don bun ba Jibril hai gini gisngi ki bakwa ban pen krau ya laga jonga jing im. Anam don de ba yaro iki henre ki yaro dalade yalade. Tang manga banang, tang manga batip, tang manga bastat, tang manga basyempang syukwa ban pen krau ya laga jonga jing im. Henre anam don kata ka jing sngurit ala ka jonga jing im. Kata ka jing atip lem ala ka jonga jing im henre nga bet ha ka bakut ngala poi satriu lakut. Ladau don unu nga ka jing im ka jonga jong pi ka bakut di ka de satriu sya ka jing yap. Dena mar kata lada ngidon ya kani ka jing song khlo ka jing im ka jong pi ya kani ka ba chupen krau chupen ksan ba jala ka jong jing im ka don kam ya ka jing im jong pi kum ki shakri jong trai ban weng ya kum kata ka benta ka jing im jong pi yo la se ba ka jing im jong pi kan jot na mar ka ba kut hi ngoi pi lada ngidon ba yo nga ka jing im jong pi ka ba kut jong jing im jong pi ka dei be sha ka jing yap dena mar kata ha ka jing im jong pi kum ki bangai shim ya kani ka jing sngorit ha ka jing im jong pi ka jing sngorit kalong ka ba don kam madu kata kata ha ka jing im ga jong ab jong pi kum ki shakri ki jong trai lada pi lech chakeleng hari salat jong ka pertai ka jing sngorit kalong ka badon kam ngoi pi ni don kam ban don ya ka jing sngorit lada ni don yo nu nga ngoi pi bret no yo nu nga menta shim no lagi jing sngorit bu no ka jaka jong tau nga bu no dau ngiru mlelei hendai om dei tau nga shim la ka jing sngorit oi pi anam dei tang ma pi ki bastat am dei tang ma ngau bastat am dei tang mano henrei to ngin long ki bas ngaurit oi pi om dei ki bas ngau khlo tang ma don ki jing stat au manga banang batip tang ma don jing tip khendiat tang manga bastat ba syempang ngoi pi la don be tang nu nga am kan penjot ya ka jing em ka jong pi dena mar ka tang ya hap ban weng ya nu nga na ka jing em ka jong pi khnang bangin long kita ki bas ngaurit kenang bangin long kita ke tip lem ki ba yo iru ye ki wei bagi wei ru kinang ki start ke jing im jong pi mar ka khten ke jong blai ka hikai la pi puleno Lukas kalanong ka ba khat sau ka khot ba khat wei ka ong kom ni na ba yo no baro u ba pen krau ya la de on pen po te yau ba pen po ya la de on pen krau ka khten ke jong blai yo no baro u ba pen krau ya la de on pen po ka khten ke jong blai Henry yau tau ba pen po yal de on pen krau la da pidon ki jing sngorit angit skam bau trai sa pen krau na ba ka jing im pi Henry la da pilong pat ki basarong ki ba nga bet ka jing im pi hang ta te lakut bau trai un sa pen po ya ka jing im pi de na mar ka tang oi pi ka don kam ya ka jing im ka jonga ba jong pi ban weng no yau tau nga la da ngi dang don sa yau tau nga ka jing im pi ka don kam ngai pi ban bret no yau tau nga Henry ban shim ya ka jing sngorit ka jing im pi ban shim ya ka jing sngorit ban apply ka jing im pi om de yau tau nga tang manga bet tang manga banang bet tang manga batip bet onom don ki wei tang manga bet oi pi la dau neu ngau don ka jing im pi ka jing im pi kala sedang ban jot na du ka tahi ka klip mat haba pila sedang ban ong bet ban chu pen krau bet la ka jong jing im ban chu support bet ga ek ba pi pile dala de gibriu ke nom support Henry chu support bet dala de kata kala de ka por ka ba pi pila sedang ban ngam ka jing im pi kala sedang ban jot de na mar kata la da pidon yau neu nga ka jing im pi bret kadon kam ya ka jing im ka jong ab pi kum ki shakri ki jong trai bandon ya ka jing sngorit om ya ka ni kentin nga oi pi la da kham tam le ha ka jing im ka jong ab pi kum ki leader la ne kum ki nong yalam ha ka jing im ka jong pi la da ngi don yau neu nga ka jing im jong pi hang ta te ka jing yalam ka jong ab pi kan poi sha ka ban yap kam slong ka ba sei so de na mar kata shim da ka jing sngorit ka jing sngorit kalong ka don kam ka jing em ka jong pi ka don kam ya ka jing em ka jong pi ka jing sngorit ha bang don ya ka jing sngorit la da pilong ki leader la ne ginong ya lama ka no ka benta ha ka jing em ka pi kum ki shakri no trai la da pidon ka jing sngorit ki breu isno tanat ka jing em ka jong pi om tangi kita ki boong manga batip manga bayala manga banang oi pi ka jing em ka jong pi kan sapoi sha ka ban jot de namar kata shim da ka jing sngorit namar khtin ka jong blair ko ong ya kita ki pen krau ya la de utrayon sa pen po henda ya kita ki bo pen po ya la de utrayon sa pen krau ka shong api ya ka ba pi pin rai pi kwa bo trai un pen po pi ne pi kwa bo trai un pen krau ya ka jing em ka jong pi la da pi kwa bo trai un pen krau ya ka jing em ka jong pi to shim ya ka jing sngorit ka jing em ka jong pi la da pi kwa ba utrayon pen po ya ka jing em pi compare la da pi pen krau mentaro compare la da pi sngo khlo mentaro compare la da pi sngo tang ma pi mentaro compare la da pi ong tang mangaru compare hendai la kan mau utrai un sapen po ka jing em ka jong pi sisen ka si de na mar kata la da pi dang yo sngo ye ne ka kubor ka ne ka por la da pi dang don ya kum kata ka jing long ka jing em pi weng na ka jing em ka jong pi la da pi kwa bo trai un pen krau ka jing em ka jong pi angai scam ba ka ne ka long ka jing kur khu na ka jong pi ngai skam utrai ru kan khu ka jing im jo pi la da pilong gi ba kloi shi sha ban pai so utrai sa change ban ai da jing sngorit ka jing im jo pi ha ka jaka jong ta ka nga ha ka jing im jo pi utrai kur khu pi blai dong yo ko bram amen